Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka jingpule mynta ka sngi ngi ïohsngew kumno U Blei u kyntait ïa u Saul bad u la jied thymmai ïa u Dabid. Baroh ki ïing ka sem jong u Dabid ki la pyrkhat, kito kiba khlaiñ bor, kito kiba biang ka rynïeng, kita kiba don lehse katkum ka pyrthei ïa ka sap ka pong, kin sa long ki syiem. Wat ïa u pa jong u Dabid, u Jesse, u la pyrkhat, ki khun kiba khlaiñ kin la long syiem. Hynrei U Blei u peit ïa ki khun kiba khlaiñ ha ka mynsiem, kiba khlaiñ ha kaban kohnguh ïa U Blei. Kam pher ïa ka rynïeng, lada rit ne la heh, lada ngim don ka mynsiem ba kohnguh, lada ngim don ka mynsiem ban ïeit ïa U Blei, lada ngim don ka mynsiem ban ïaid ryngkat bad U Trai, U Trai un ym jied ïa ngi, un ym pynshlei ïa ngi. Bad ngi ïohsngew U Trai u la pasiaw ha u Samuel ban pynshlei ïa u Dabid ban teh ïa ka umpniang halor jong u. Kata ka jingteh ïa ka umpniang halor jong u Dabid ka long ka dak ka shin jong ka jingpynkyntang ïa u ban long u syiem, ban long u nongïathuhlypa, ban long u lyngdoh. Bad mynta naduh ka por Dabid u la ïoh ïa kane ka jingpynshlei, u kit halor jong u ïa kine lai tylli ki kyrdan, kumba ju long ma ngi iwei pa iwei ruh. Lyngba ka baptisma ngi kit hapoh jong ngi ïa kine ki lai tylli ki jinglong. Ngi long syiem, ngi long nongïathuhlypa, bad ngi long ruh u lyngdoh. Ngi don ha ngi ïa kane ka jinglong. Balei ngi donkam ïa kane ka jinglong? Lyngba kane ka jinglong ba pynkyntang da U Trai, ngi wad ïa U Trai, ngi kohnguh ïa U Trai, bad ngi ïaid ryngkat bad U Trai, bad ngi shim bynta lang ha ka jingkñia bakhuid jong U Khrist. Mynta da kaba sngewthuh ïa kane, ngin peit ïa ka gospel mynta ka sngi. Ka gospel ka buh ha khmat jong ngi ïa ka jingïatainia hapdeng U Jisu bad ki synran jong u bad ïa ki Pharisi kiba wan ban kynnoh ïa u. Mynta kaei kaba ngi lah ban ïohi, U Jisu bad ki synran jong u ki dang ïaid ha ka sngi Sabbath lyngba ka lyngkha khew. Bad katba ki dang ïaid ha ka sngi Sabbath, ki Pharisi ruh ki don lang. Ki Pharisi ruh ki ïaid ryngkat bad U Jisu. Ki Pharisi ruh ki ïaid ryngkat bad ki synran. Ki synran jong U Jisu ki ïaid bad U Jisu, namar U Jisu u long U Khun U Blei, bad ki ïeit ïa U Jisu, ki kloi ban kohnguh ïa U Jisu, bad ki kohnguh ban mane ïa U Jisu. Ïa ki Pharisi pat ki ïaid balei? Ki ïaid ym namar ba ki ïeit ïa U Jisu, hynrei namar ba ki bishni ïa U Jisu, bad ki kwah ban wad daw ban kynnoh ïa u, bad ki kwah ban ïoh daw ban pynïap ïa u. Ar jait ki briew ki ïaid bad U Jisu. Ki synran ki ïaid da ka jingmut kaba bha, ka jingkwah babha, bad ka mynsiem kaba khuid, bad ki kohnguh ïa U Jisu. Kita kiwei pat ki jait, ki Pharisi, kim don jingmut ban kohnguh ïa U Jisu ne ban ïeit ïa U Jisu. Ha ka jingim jong ngi ruh ngi lah ban ïohi ki briew kumne. Don lehse kiba ïaid bad U Jisu, hynrei khlem da don jingmut ban ïeit ïa U Jisu, khlem da don jingmut ban mane ïa U Jisu, khlem da don jingmut ban kohnguh ïa U Jisu. Te ngi lah ban long ruh kum kine ki Khristan. Lehse ngi ruh ngi ong hana ngi ïaid bad U Jisu, hynrei ngim don jingïeit khyndiat ruh ïa U Jisu. Bad ngim don ruh mynsiem lehse ban kohnguh ïa U Jisu. Bad haba ngim don ka mynsiem ban kohnguh ïa U Jisu, kaei ka jingangnud jong ngi jingthmu ban kynnoh sniew ïa U Jisu, ban wad daw ban kiar na U Jisu, ban wad daw ban kiar na ka balang, ban wad daw ban kiar na ka sakrament. Don bun ki briew kiba wad daw ban kiar na u Jisu ha kane ka dur. Nangta ngi peit kine ki Pharisi ki la kynnoh ïa u Jisu, hana ki apostol ki synran jong u ki la keit kew ha ka sngi Sabbath. Lada kin jin da la keit kano kano ka sngi lait ïa ka Sabbath, kin ym kynnoh ïa ki namar katkum ka nongrep ngi tip lada ngi ïaid ha kino kino ki jaka lada ngi thngan ngi lah ban keit uwei ne ar tylli ki soh bad bam. Kata ka long ka jingmut bad ka jinghikai jong ki Jiw. Bad teng teng ngi ruh ha ka jingim jong ngi ruh ngi leh. Haba ngi thngan lada ngi ïaid lyngba kino kino ki lyngkha, lada don kano kano ka jingbam, lehse ki briew ki keit ki bam uwei ar ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki. Bad kine ki apostol, kine ki synran ruh ki la keit ïa u kew ba kin bam namar ki la thngan. Hynrei ka jingma mynta ne jingkynnoh mynta ki la keit ïa u kew ha ka sngi Sabbath. Bad haba ki la keit ïa u kew ki la pynkein ïa ka Sabbath. Kane ka long ka jingkynnoh jong ki Pharisi. Namar ba ki Pharisi ki la ïaid barabor da ki khmat ba tharai sniew. Ki la ïaid barabor da ki khmat kiba sniew bad ki jingmut kiba sniew. Ki ap tap ban kynnoh ïa u Jisu. Ki briew kiba ïaid bad ki khmat ba tharai sniew ki suk ban lap ïa ki daw babun. Ki briew kiba ïaid da ki khmat kiba bha, ne ki jingmut babha, ki shitom ban ïohi ïa ki daw ban pynrem ïa kiwei. Te ngi lah ban ïohi ha ki ïing ki sem jong ngi kum kine ki briew, ha ka imlang sahlang, ha ka jaka trei. Don bun ki briew kiba wan naduh mynstep haduh janmiet da kum kine ki jingpyrkhat, da kum kine ki jingmut kiba sniew, bad naduh mynstep haduh janmiet ki lum bun ki daw ban lorni pyrshah ïa kiwei. Don ruh ki jait briew ki wan da ka jingmut kaba bha, bad ki lap tang ki jingbha jong ki briew, bad kin kren bha ïa kiwei, bad kin leh bha ïa kiwei. Kane ruh ka long kawei ka jinglong kaba ngi lap ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jaka trei jong ngi, ha ka ïew ka hat jong ngi. Bad mynta, haba kine ki briew ki la kynnoh ïa u Jisu, kumno u Jisu u la ïada ïa ki apostol jong u, ïa ki synran jong u? Kumno u Jisu u la batai sha halor kane ka jingkynnoh jong ki Pharisi? Bad u Jisu u la buh ha khmat jong ki, balei phi kynnoh ïa ngi namar ba ngi la bam ha ka sngi Sabbath? Kynmaw ïa kaba u Dabid u la leh. Dabid bad ki nongbud jong u ki la leit sha ka temple bad ki la pan ïa u pupeni, ka dar tylli ki pupeni ki shait buh ha ka miej ha ka temple. Bad kine ki ka dar tylli ki pupeni la shet da ki lyngdoh, bad tang da ki lyngdoh ki lah ban shet ïa u pupeni, bad tang ïa ki lyngdoh ki long ban bam ruh u pupeni, bad kim lah ban rah sha ïing, ki dei ban bam hi hangto hi ha ka temple. Mynta u Abiathar u lyngdoh rangbah u don hangto, bad u la leit pan na u Abiathar u lyngdoh rangbah ïa ka jingbam, um shym la leit pan ïa u pupeni, u la ong, ngi bad ki nongbud ngi thngan, te ai bam ei ei. Bad u lyngdoh u ong, peit, man ki Sabbath ngi bujli ïa u pupeni bad ngi shet ïa u pupeni, ka dar tylli ki pupeni ba thymmai. Mynta ïa kaba la bujli dang don hangne, lada phi lah ban bam ngin ai noh ïa kita ki pupeni. Te mynta u Abiathar u la shim ïa kita ki pupeni ba la bujli bad ïa kaba rim, bad u la ai ïa kita ki pupeni ha u Dabid ban bam, bad Dabid u la ai ruh ïa ki nongbud jong u. Bad hadien ba u la dep bam, ngim shym la ïohi ha ka Baibl ba U Blei u la dom pyrshah ïa u Dabid namar ba u la bam ïa uta u pupeni ba long ban bam, ba shah ban bam tang ïa ki lyngdoh. Lada u Dabid u la bakla ban bam, U Blei un jin da la dom ïa u. Bad ngi tip ruh, don ki jaka, kiwei pat ki jaka, U Blei u la dom ïa u Dabid, namar ba u la leh pop, namar ba u la ïaid palat ka pud ka sam ba la buh, bad U Blei u la pyni ha u, ko Dabid, phi la bakla, phi la leh pop. Hynrei haba u Dabid u la bam ïa u pupinie, ngim ïohi ha ka Baibl ba U Blei u la dom ïa u Dabid namar ba u la bam ïa u pupinie ba long ban bam tang ïa ki lyngdoh. Kaei ka mut, ïa ka jingsngap jar jong U Blei ha khmat kata ka jingleh jong u Dabid ka pyni shai ka dar aïu ha ngi. Kaba mut, U Blei hi u la mynjur, u Dabid u don ha u ïa ka jinglong lyngdoh. Bad haba u Dabid u la rung ha ka temple, bad u la shim ïa u pupinie ban bam, nangta u la sam bad ki nongbud jong u, U Blei u la peit ïa u Dabid kumba u la peit ïa u Abiathar. Bad U Blei u la mynjur ïa kaba u Dabid u la leh ka long ba dei namar u long lyngdoh. Bad ki nongbud jong u ruh ki long lyngdoh namar u Dabid u long uba pynshlei jong U Blei. Mynta u Jisu u wanrah ïa kajuh kata ka jingbatai ka jingjia bad u batai ha ki Pharisi, lada ngi bam ha ka Sabbath, lada ki synran jong nga ki la bam ïa u khiew ha ka Sabbath, ka mut kine ki synran ki don ka bor, ka iktiar ban pynkhreh bam. Ki don ka hok ban pynkhreh bam kum ki lyngdoh kiba pynkhreh bam ha ka Sabbath, tang ma ki ki lyngdoh ki don ka hok ban pynkhreh bam ha ka Sabbath. Namar ma nga nga long u lyngdoh bymjukut, bad kine ki nongbud ki long ki lyngdoh, bad ki don ka hok ban shet buh ha ka Sabbath. Ki long ki lyngdoh, bad phim donkam ban kynnoh ïa ki. Phim donkam ban tharai sniew ïa ki. Lehse phim ïohi, kane ka long ka jubab kaba u Jisu u la ai ha ki Pharisi. Phim ïohi ïa kaba shah lyndet. Phim ïohi ïa ka jingshisha. Phi ïohi tang ïa kaba habar, bad phi bishar ïa kaba habar. Hynrei U Blei um ju bishar ïa kaba habar, U Blei u bishar ïa kaba hapoh, kumba U Blei u la ong ha u Samuel, nga bishar ïa ki briew naduh ka dohnud. Kane ka long ka jingïapher kaba ngi ïohi ha ka rukom peit briew bad na ka rukom peit U Blei. Ha ka jingim jong ngi ruh kane ka long ka jingngeit kaba ngi dei ban don. U Jisu bad ki nongbud jong u, u Jisu bad ki synran jong u, u lyngdoh bymjukut, u Melkisedek bad ki nongbud jong u ki apostol ki long ki lyngdoh, bad tang ki lyngdoh ki don ka bor ban pynkyntang u buh. Bad kane ka jinghikai ha kane ka bynta jong ka gospel ka hikai ïa ngi ruh ka jingkordor jong ka Balang Katholik. Ka jingkordor jong ka Balang Katholik ka long, ngi don ki lyngdoh, bad U Blei u pynkamti ïa ka bor ha ki lyngdoh ban pynkyntang u buh ba kan kylla long ka met bad ka snam jong U Khrist. Bad lyngba kane ka jinghikai, u Jisu u pynskhem sa shisien ïa ka jingthmu jong U Blei na ka bynta jong ngi, ba ka jingjied jong kine ki 10 ngut ki apostol, 10 tylli ki pupinie, bad 10 tylli ki maw, 10 tylli ki jait Israel, baroh ka long ka jingpynskhem ïa ka jingim bang jong ngi bad U Blei, bad ka jingim kaban sa wan. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid, da kaba sngewthuh ïa kane ka bynta jong ka gospel, ba ngim dei ban tharai sniew ïano ïano khlem sngewthuh ïa ka jingshisha. Ngim don hok ban kynnoh ïano ïano lada ngim don ha ka liang jong U Blei. Bad ngim donkam ban pyni daw ïa U Blei namar u tip ïa ka jingshisha na ka bynta jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, khnang ba ngin dup ïaid ryngkat bad me, ym da ki jingmut kiba sniew, hynrei da ka jingmut kaba shai ban sngewthuh ïa ka jingïeit na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.